Kasih pasuk dokumen ya page perlok bro. Hakan ga video ngini page kumno ban apply kam online ya ki post ki pala ya po DSC East Khasi Hills pada po West Giant Hills District ki bun ki perlok ki boong bak mdon post bakin apply te sku bahaban ya page akan ga video kana mapin tip kumno ban apply te shua bangin ya pois ya kata kapang in page we ki jingdon kam pidon kam ya ka photograph nang ta ka signature ka SD certificate ka admit card SSLC Bat kita kita submit ki report card kelas 6 atau kelas 9 pihak ban kli ya ki documents ayumo kita kamban proof ya ka sengi khala ne ya ka karta jong pi nang ta baro ki documents ki badai pangka educational qualifications jong pi pihak ban perlu melang ha ka file ha ka ka file bat save ya ka ha ka jong ka PDF te mentangin ya page ya ka video kumno ban apply online nengkong pihak le ya ka website rpa.meghalaya.gov.in nang ta pin sapoi hakan ka page bat klik ya ketu ke bahap deng wat nom le ya ketika baharum pilih ya ketika baharum te kan ong bom don advertisement mo te ketu pin klik nang tu kan poi ha ka ka page ki ka login page klik ya tu register klik ya tu register hang tu kan penpoi ya pihak kan ka page ba pin sign up pendap ya kerteng jong pi hang tu ya ka email address ya mobile number bat pihak sina ka password confirm ya ka password hang tu bat kinsen ya OTP ha ka email jong pi check ya OTP ha ka email jong pi sa pendap hang ni nang ta sa pendap ya tu captcha nang ta bisa klik register klik register hang tu but ndapila klik register kinong user registered successfully log in now klik into log in now pin poi sa ka way pat ka page but hang ne pin ha ban log in pin ha tab ya to email ID ba pitang shu shna but ya ka password nang ta pin sa poi ha ka page ka ban ong your profile is incomplete klik okay kan sapha pendap pi shibon ki form hadu shpau teli kiton te pihak ban pendap ya ki details jong pi baro pitip ban le ya kini te to kiton hadu shpau teli te pihak ban pendap shoi ki personal details jong pi ya ki language ba pitip nang tai ka qualification jong pi nang ta haman man ba pi pendap ya ka form have I save changes mo nang ta kadon ka benta ka ba pihak ban pendap ya ka qualification jong pi kadon jaka plus untuk art kemudian pidon sausan teliki application ki qualification jong pi ai be yang to art aman ba pila dep ya ka way art aman pila dep ya ka way art pan da pila dep baro khoi sa ai save changes haka additional qualification pi haban pendap let's say ki qualification ki pa pi dang should let's say ki pa pila pendep extra let's say kala pendai ka computer kala bandai kinu ki kos mo nang ta pin sapoi haki page kum ki sport details ki employment details ki additional details kini lada pimdon I bet skip klik skip kan saya lam pi next page klik bet skip kan saya bet pi next page but halas pin sapoi hang ne ba pin upload sa ki photograph jong pi te upload ya ka photograph jong pi ngahang ne ngale da ka jong iway iperlok iba apply ya ka DSC East Khasi Hills te ngamla ban share yang details jong imo namar jong iperlok te kani namta ka demo namta ka tutorial namta jong kitu iperlok ibam tip te pin sapoi hang ne bong your profile is incomplete onda pila da tab ya kitu ki picture jong pi mo ya ka profile picture ber ka signature pin sapoi ha ka page klik hang tu batkan sawan ra epi sah ka way ka page ka papen I da udak saw botok mandatory pihak ada upload hang tu ya ka ST certificate nang ta ya ka admit card mau ke SSLC admit card nang ta pihak ban upload ya ka file jong pi educational hang tu pi ngapan ing tu .pdf sa klik submit hang tu nang ta kan saong documents upload successfully
Te kan submit biang kumne nda pila submit tang buat khuslai klik hakinu klik home ne apply online ne my application to I apply online pin sapoi ha kan page ba pila ban select kanu ka district pa phikwa ban wat kala ban ka MPSC ka East Khasi Hills ka West Jainti Hills ka klik ha ka East Khasi Hills but ha East Khasi Hills ki don santali ki pose ki judge post balai te ya kitu ki ba ya ki bamla ban apply kala ai da udak sau te mentangin page Jainti Hills ka don em to ka post Jainti Hills ru ka don ngalong eligible mod ini ibru ilong eligible in pay biang sa East Khasi Hills na mari ban apply ya ki post sa po East Khasi Hills titu kidak sau kamud ba imlong eligible kitu kidak belupat kala tho eligible kamud ba ila ban apply te phila ban klik hang tu ya kanu ka post ba phikwa nang page ang tay hamon hakatay kamon bahaban select ya ka senta mo te hakaway na kini ki post ladep to apply tang to la I green to ladep siu na dong syadong dengan pen I phi kumno ban siu ya kini ki post hakan ka post ka ba klik how to hakato ka post ka ba harum hoy pe yang to eligible 50 rupees klik hang to ban wa ya ka senta hasyalong ta klik apply kan saya lam pat saya kaway pat ka page ban siu pay and apply kan saya lam mentah haka payment page ondala poi haka payment page kan sapen I badon lai teliki option ba pin siu mo pay hang tu kadai ka e-payment nang taka payment across bank counter ka SBI payment IP nang ta nga tingam kwa ban siu da ka GP ngalek da ka number 1 hang tingan ta ngan klik hang tu kalai la menga syaka wipat ka page hang ni ke ong do not press refresh or back button hang ni ka pen I ya ka receipt ka bangan yo ngahap klik ya ka tu ka terms and condition nang tanga I agree hang tu nang tangan sa klik ang tiba ong pay via payment gateway kan saya la menga sa syaka wipat ka page but hang ni ngakwa ban siu da ka UPI dengan klik ya ka UPI hang tu te hang ne pat pe hang to ong pay with UPI ID phap tap yo UPI ID jong phi hang to di kumno phin yo UPI ID jong phi phap pe na ka phone jong phi na phi siu na ka GP le cha ka GP app kle ya ka to ka app GP hang to nang ta haka profile jong phi klik ya ka dur jong phi haka profile GP jong phi nang ta phin sa mi ya to hong to ong UPI ID kalong kum to nang to UPI number o phone number jong phi da UPI number jong phi haneng UPI ID nang ta sim yo tu copy yo UPI ID sa thep ha kan ka ju ka page ba phila rung mane hang tu ha payment gateway thep yo UPI ID hang tu select shwaya ka bank jong phi sa thep yo UPI ID hang tu kakap suki mo te pe yang to pay with UPI ID haban tap yaw tu UPI ID hai tu ibenta nang ta dapila de tap pisa klik yaw tu boong verify kan sapen mi ya ka kerteng jong phi but okay kami ka kerteng jong phi hang tu kala tik namar badai sa klik yaw tu pay 50 kala proses mentah kan yalam sah ka wei pat ka page mentah pihak page ka phone jong phi pihak ban confirm ya ka jing siu ngang la dep confirm te kala poi sya kan ka wei pat ka page ong wat nom press back button hang ni kami error te wat khuslai mlele da kami error makanaru wat nom siu shu le biang syak apply online lane syak my application ban check la da kala success ne em mo ini page biang la kala success ne am namar ka don kale be kom to barabor meneng la apply arut langut ki breu te mentangin le biang sya po East Khasi Hills namarangi apply kam na po East Khasi Hills district na po DSC kan sapen I lada la tho green ini page hang to kala tho green kala tho apply 50 rupees kabamut la dem apply Tengin saya sembiang haka pat ka video
the accomplishment.